India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te ka la don lypa kata ka jingpisa, ka jingkhang na ïing por ba ki jah. Te mynne mynstep te 9 baje nga la poi noh hangne khnang ban pynstet ïa ka postmortem. Nang ba ki bynta, na ka bynta ban pynlep kloi kloi ïa kane ka kam ki leh na u hun. Te ha kane ka por ka dap tang ka jingkhang, ka jingsngewsih, ka jingbymlah ban sngewthuh shuh ba kum kane ka jingjia ka wan jia ha kum kane ka longïing kaba duk. Ki la don kyndit katto katne ki jingjia shuwa ïa kane ka jingjia bad kum ka committee jong ka Women Empowerment ngan sa bud dien ban wad balei ba ki don kita ki lapses. Mar kum ka jingtip kaba nga ïoh ban jurip ma nga ka long ba une u rangbah u la torture bha, u la pyndik bha ïa ine i longkmie la katto katne por. Ine i longkmie i la leit ïuh sha police station ban file ïa ka FIR. Kaba mut ba naduh ha kata ka por ba i leit ine i longkmie sha ka station ban pyntip ïa ki pulit ïa kane ka harassment kaba i shem, la dei ban don ka jingshim khia. Te ngin wad balei ki don kum kita ki jingjia. Bad ha kane ka por hi te kam don shuh ka kyntien kaba lah ba ngan kren ban pynsngewlem, ban ai lem kata ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem kaba ïoh kum kane ka jingmad jong une u soh uba ktang uba para briew hi um don ka jubab. Um don jubab. Ngin bud dien ïa kane ka case bad ngin peit nangne shakhmat kaei ka jinghikai kaba ki nongshong shnong ha ka jylla ka jong ngi ki ïoh na kane ka jingjia. Ki longkmie ki kynthei haba ka don ka jingbym shong shngaiñ ha la ïing, haba ki leit ban tied ïa ka khyrdop jong ka aiñ lyngba ki pulit, ngi dei ban pynkhlaiñ noh ïa kata ka system. Namar kum kane ka jingjia ngam lah ban mutdur ba ka wan jia ha kane ka longïing. Ka paid ka dohnud haba nga ïohi kine ki arngut ki khyllung kiba dang lui lui ki bym tip ïa kaei kaba jia. Bad nga da kyntu jur ïa ka tnat pulit ba kan leh ïa kaba donkam ban peit ba kum kine ki nongleh ïa kum kane ka crime kim dei shuh ban ïoh ka jingmap tang khyndiat ruh. Ngan bud dien ïa kane ka kam bad ngan ïai don lang bad kane ka ïing. Bad ngin sa peit ïa kane ka ngin nang leh ban bteng pat ïa ka investigation. Bad ym don ei ei shuh ban kren tang ka jingsngewsih, jingsngewkhang, ka jingsngewpang ka dohnud. Bad nga kyntu ïa ki kynthei ha kane ka jylla ka jong ngi ba kin ïoh jinghikai na kum kane ka jingjia. Ba ngin long barabor kiba kyrpad ngor, kiba don kata ka jingïohsngew ha khlieh ki shkor ha kum kane ka por. Ba ngin peit ba ïa ki khun ki jong ngi hi ngin kdup, ngin ker, bad ngin ym don than kata ka jingsngewlem haba ïohi ba ka don kum kane ka kynrum kynram ha ka longïing ka longsem. Tang katta nga dang ban ong bad nga sngew ba ka jingsngewlem sha ka ïing, sha i kong, i kmie, sha i kiaw jong kane ka ïing ruh, ba la ïarap ïa ki pulit ban kem ïa une u runat. Ngi dei ban burom lang ïa ka ïing jong ka kmie jong une u nongleh ïa kane ka kam ruh, namar ba la ïoh ban phone ruh ïa ki pulit ban kem ïa u ha ka por ba u wan sha ïing. Tang kine ki kynthei.